Oh. Damn good. Woo! Nên chị ai cái thành tên này. Kumshibanta ban rakhe ya ka Youthweek ka CE Society balang mau kungi kala penlong ya ka Youthweek football tournament hanin kasngi kalaipu tarik nailur arjar arpulai kabala penlong hamadan shnong mau kungi. Hakane kasngi lawan bansaki da uba las marngar president ka UDP Youth Wing Ripoy district kum ukong san temen basan HB sengkli uba deiru hakaju kapor urangba shnong mau kungi kiru urangba jong kate ka shnong kinong kitkam jong ka CE Society kinong shong shnong lembat kiwe de. Hakane kalumpung yelek kai football kabala long hapdeng ka White House persha ya ka Blue House haka thup ki kenthei but ka White House persha ya ka Green House haka thup ki shinrang. Haba ajeng kren na kalyang uba las marngar kum ukong san ula ong badde ban ailat ya ki samla ban page ban kmi haki kam ban long ki president lani ki secretary hakinu kinu ki program namar ka jing ailat ka jongi kin yo lat ban pin I bat sei ya ki sap ba ki don la ka long haka kam shnong ki kam balang lani haki sport ru kum chu shushu ula ong ru ba kum ki ru rang ba ngi de ban ailat ru ya ki hap ki baret ki samla kan thei khnang ba kin yo ya ka jing ya ye jing ya tli kum shi balang shishnong thau kumshibanta ban long ka jingyarap ya ka CE Society balang mau kangi da ka minsim sngolam uba las marngar ula no ru ya ka sanyang ka baret shakinong penyai jongkane ka CE Society. Mayo jing tip nang ni di naga Green House bat naga White House. But the piwi gilong kami ki samla ki het ki berit ki rang bak. Sikintin bat Argentin habede. Ngaslodon bap mo mene bang yo benedon ni bat piang ni. Dah tayo bala dep nginang dep ya kene ju ko program ni. Nginang yo ban ya peliu jimut nginang yo ban ai jimut di ki samla ki bele kai football final. Tiba naga balang jong te pambe rang te gila penlong ya kene ju ke program jong balang. Ni sotu mentah ke jinglang Kristan jingi kam desu ban ngilong Kristan tang si benta benginya keren laneng nginya peni ya jing seneng jing tu jing tang po ing mene. Kadiru ingi ke wei menta bengin mi syamadan. Ban ya dio ya jing I jing teli para dekat lane para nong kitkam lane para dekita ki kenhun Kristan jingi. Ngitip ki samla jingi menta ngitip ki long kemi jingi ting menta kirang ba bun ki kelet ya kata kesngi ke bah ngitip kesngi ke bah nyo kesngi ke bah haban aingu ya play try kan rat bat kesngi ke bah nyo ini kesngi ke bah play utip kun kesngi sontai bang haban le ceki ying kita ki ying ke bah haban aingu ya nombok nong thau ya able ai ngi ya gen riu teli kesngi bun pan habang ka keren ngadi weno yalam ki samla sebut keren ki samla bun ki samla jungi menta ha kesngi utrai ki pelong kesngi ke bah kini le sobha kadai kasi bayaki bakin late syang si crowd di petap ban late bam piknik kadai kasi teng hakun kini ki program ada juk bo mentale ha pengipet di social media ha kasi utrai dang don gi balik sat kali ha kasi utrai dan ding don gi balik kwai don di competition gi baper ki samla gi jungi gi long kumta bat khamtam la trai wada kana ki slong do pi mentar ma yo kubor ba kat kana ko program jong ka balang jong ka slong ka thau jong ka balang ni bar ko wei don ki long pa jungi kidang ngop kidang kwa banya late siya kata jaka bengilik kuai. Kaka kadang kam kuai mentang si ong pi sekitar kantin kadang gawi ka khalai kam desu kutu ka bong ba ni sulit kuai ngilik seo ba bani obam haying kam desu mentang. Kadang gawi ka kam khalai pi I mentang. Hapo haginong yalam jingi bahlor selom kilak keren kumno. Haginong yalam jingi bahlor ki om kumno. Ringam kwa ban pensneu lan dia ban kwa ban kwang ti eno ring si ong ba kata ngidi ban sutu pat ngikum ki kun samlah. Ya kene kalau we ke ba ngin sedang ya syakmat ngidi bendon kita kum ki kun samla ngidi ban don kata kalau we bene don benta hapuk sunong pok tau ngidi bendon kata kalau we ben yalam habalang balong nong yalam ningkong la ngim sedang dalaying ngim sedang na kabalang ngim sedang na kam sunong kam tau ngim la ban poi seduk tak keliar bunong ba ngenyo balong nong yalam
nakata ka seng, nakata ka balang, nakata ka snong nyimyo dalilero. Ban sedang ini kong gede nalaying. Ban dalam nalaying imi nalaying. Impoy siya ka balang. Ban mi na ka balang. Nada ngilong no yalam tang uto presiden dan sekretari lan ngilong kedekot. Ngi tri shirhem. Ngi scam ba. Kaying kasem bat kata ka snong ka tau. Nada ngi teli nyinyo shibun gijing bentoy. Hari teng-teng hagane ka juk keba ima mentah bun ki kun samla jingi la dagi la kham nang kham stan la pha school ki shanong po ndala po se shnong teng-teng kim don por bani kendu ban burom ki kimi ki pa ki jong la jong kin la wan pai kin poi kin shong hoi kamera kin bat ka wei ka mobile kin ya le ayu i samla ki tip hai kata ka juk ba mentah kin thu khana rum dei ki shue long ka wei ka thma ba ka ba ki siap thma hang tu ngam tip bat nor kedai ka juk pok jiru boy ka basneu hadu kata bun ki samla ki ngop i kam ki paper bat omde tang kata ki samla ki balangat chasor na gila poi si kisnong la jong teng bun ki kun samla nganum ong ngene ka snong re bun ki kun samla jingi ki bala poi si jaka khamsor in la poi si ka jaka jingi ki deru ki samla teng ki ba pen sneu dik imlang sala ki don ka tu kan ki samla ngong ngam ong ya boro na ki 4% gila bendon san, gila bendon sau, gila bendon lai, ngam tip yang tahan rei. Bang yi pada jing sisa, bon ki samla ki balalek segi nongsor, ting ki pen nyalam segi kam ki pasniu. Nomor balai ki bot yang jing im jong ki, kimla bantakel kum ki nongsor, ting ki nongsor gila khamstan, ting ki nongsor gila kham nyo, ting ki nongsor gila kham la ban yang ki nong kendong. Bon balai ko aban keren dia kata, bon ngi ngop, balai upoi Kune ujung di basneu haji snong kendong jingi kumangi tip tau drugs bale dei na ki kun samla jingi ba ki lalik puli sikiwi ki caka dei na ki kun samla jingi kimi na snong balik bala siki caka bala kham jengai kiyo ban tip biuta rei la da ki snong ta ha snong ngatrai la da pia teli po ka snong ka thau pian ke jingi ya shania iwi piwe bani tre rangkat bani mi rangkat la da pidon ke jingi kenduk lang hapo snong bo thau kum ne ngarai light na kita ki re gede ga benta kum ka si saiti ki samla kan thei jingi ki samla ki bala yakot bor wat ni kirang da samla shenrang do nyumde ban kin po ki nyumde ban bu ki sakandong re ailat ki ro bikin yalam ailat ki ro bikin de kita ki ba pet ki ba khmi lem hakikam ban long presiden ban long secretary ban pet ki kam jong ka balang hang ni hang tai maradangi nyim ailat ki hangdo maki pat kinyo pen i kata ka buit ka bor chongki hangdo kinyo pen i kata ka jingla ka chongki ini ban ailat ikum kita bat omde ban ailat ban yo ban long yalam rewat hati sports ru kumde ngakwa bagi kun samla kan theru gidi ban mi madan banile kai football i have ki barir de ban ailat na ka si society nang Indonesia khmat bakin yo banile kai kinyo ko program ka chongki ru bakin yo ya kata ka jingi teli kumsi balang kumsi snong sitau nomor ba larang iklet no yaki lalong bateng teng ini glet no ni peneng ya jinglong jingi ding teng ni ken bagi tagi ken thei kim nang ni ken dagi khon samla ken thei jingi kim kot bor rengim tip ba yo le se na kane ka slong ka thau kin mi khon samla kan thei kum bangi i menta kadon go ka klop hang de po nong po area jingi hapo ketika lam di sport club ko bala lek se ki slong gi hacha wat sadu kari ke bagi lawan ra ya kandam na kita ki bele kai football dina ta kadau yo le se hang de po slong jong phiru gidan kum kita ngim tip la ring ilio ya kata kalat inyo ban yalam ki ru sya kata ka jingla jong ki ban long kita ki players ki la ban ong batang ka football ki la ban ka sat ka jong ki ba ini le kai de ki we ru ki jing le kai sports menta pinale lenti ya kene lenti pinle chumden de tipo madan he angte karun ka jaka ba ai kucing ni ki samla kidon ibalik kucing niki athletes kidon ibalik kucing yang football kidon pun jet kijing hikai yang tu ni tenat ba ketika senong ba kilom gibakit kile ibala don we coach baju penikai ki dengan trial adalah kini ki area ro ngin sami ki kun samla jingi ban sa kentiu bat sami ki kun samla ki ban sa ainam ya ka senong ka thau jingi hi bro ko we dengan nam ko aban keren sibot gi ngai scam ba bon ki long kemi ki long pa ki bedan hang ni ki kwa ban i ka football retang ka wi ka tim haba ka di ka kam balang ngidi bendon ka jing i jeni teli ba jing shania i we pe we nomor bo play no bu nang thau ba ngi tip na du bala khai ni bat na du bi la long breu kum ne
ngakan tu ipi ko para haga kerten utrai uji sukris banya de jingmut para mapi haki ki baro wat ya pai henrei to ya jeli lang kawe ke jingmut bat ke jing tumu higini kintin subnong bang sobat penkut bah ke jinglong kristan jingi kum ki kun kristan langidon hakano kano ke jingi selok langidon hakano kano ka jing sutu bangidon hakano kano ke jingi ring di bentip ya kete ke jing thok balong bangi di bandon ya kata ke jing i bat ke jing teli bat ngi di bandon ya kata ke jing sutu jing mut mar teng teng menta ngi ima kum pa ke jia po chnong hapo ka riman hapo ka jela manipur belai ka long kum tu de ke jing bom ya teli jungi ikun kristan ring di bentip ngi kum ikun kristan nyo ya ke jing kai na du badang re bangi di belong kita gibreu ki basania ngi di belong gibreu ki ba i ngi di belong kita gibreu ki ba don kata ke jing ya don kata ke jing ya thot don kata ke jing ya perkhat sniu iwe pe we lada ngi lada ngi lai na kita ngi skem ba ke snong ka thau bat ka ri jungi bro ko we in lai na kita ke jing sniu bat ki jing ma ki ban sawan ha kan de ke cela ke jungi